Và cái trong vậy lên tì là trong số này. Parlok hakaban kong hangipan pau ke je songo ayo ble trai kan ran hakaba sai sian pat ula panisham yang ye phi pat komjor ngi pai pai we tengi ngai bona preng chong phi pela ban I ye to video ka pangi plaj hagini ki singi balada bata shisha omla ban len habangi I ye ki jingcham jan jar ki para khasi angimla aklam da lunga man sim kham tam lada ki khlung khana kiron hathmir jong jing yap than namar ke jing bom don bam ke jing bom don di mat ki mi ki paru kiron preng ke jing pang ke jing sitom tinget ba ke ni video ka pamta kan pen ke man shisha ye phi banna kaleng I kong hiru imla ban mudur ya kane ka pamta banna kaleng ke jong hiru ngim poi par khat te pen saki mo phi pan ba banna namar ba kiki paro ki baja kiki paro ki balong kadeka